Shubor na Snem jong unong san Hima. Ka Voice of the People Party has ngit ho dieng kaladawa na committee ki riu shampang na expert committee ban Pynbeit ya ka Bhah Thungkam ka jala Katkum ka Khanasamari jong Snem shajar khanai spa new phuwei. U president ka VPP uba adan milabasayamot ha ka jing tho sha ka expert committee ka ban khmi bnya ya ka Bhah Thungkam ka jala ulaong ba ka Bhah Thungkam ka jala jong Snem shajar khanai spa new phuar habakran halor ka Bhah na ka banta ki scheduled tribe but scheduled caste hakikam bat ki jing shakri ha Meghalaya ki bala pendap da ka jing Thungkam ka babet ka kedo bakandon ka Bhah ka ba 100% hakikam balat na ka banta ki khasi bat jantia ha ka juga por ka kedo bakandon ka Bhah ka ba 100% hakikam balat na ka banta ki garo bat ka Bhah ka ba 100% hakikam na ka banta ki weipat ki ST jong ka autonomous district ka Assam menta hapo ka Meghalaya bat ki SC ka Assam. Ha Snem shajar khanai spa new phuwei ka jingdon breu ha Meghalaya Katkum ka Khanasamari jong ka jingdon breu kalong shipholak khatwei hajar handu spa khanai khandai kata ki ST phralak khat saw hajar ar spa lai pho SC lai hajar praspa prapho hanyo khasi jantia saulak sanphonyo hajar handu pusaw garo lailak arpu phra hajar handu spa khatlai bat ki ki ST arpu phra hajar sanspa san phulai long uba basayamot ulong ru baka Bhah Thungkam ke jala wat hapedeng ke jingkdo bakan long halor ke jingyo benta Katkum ke jingdon briu jongki hakawei kaliang klemshim labu jingmut ye ke jingkhen Khanasamari ke bapaka habamang ye ke jingyo Bhah kumta ke jingmang ke ba 100% nak benda ki khasi jantia 100% ye ki garo bat 100% nak benda ki SC bat ki ki ST kambyang ye ki nongrim perkhat bat nongrim ke start sayan ke jing Bhah kalong da ke ba shu antat haga jaga jong ki jing shisha kumta kala yat lat na ka nongrim jong ka mat trekam ulaong ulapan kan mauru baga jing bomla jong ka sarkar jala banbu ya ka roster system haba pentrekam ya ka Bhah Thungkam lala ban Pynbeit lingba ka rai jong ka ying bishar ka jala ha Snem arjar arpuar haba yade baga ni ka jingyo benta palat bar ka jingyo benta duna jong ki jat benriu namar ka kendan mi bujli jong ka mat trekam Snem shaja khanai spa new puar Katkum ka Bhah balamang ansala ban Pynbeit nang ni shakmat long u president kaseng kumta haba ajing mut shaka expert committee ka loong baga jingmang ya ka Bhah na mta ki khasi jantia garo SC bat ki ki jat benriu kadai ban long Katkum ka jingdon briu ka bala kedo haka Khanasamari jong Snem shaja khanai spa new phuwei haka ba ya ka jat benriu khasi jantia de ban shim kum ka wei ka jat benriu kaseng kala ajing mut ru badai ban mang la ka jong ka Bhah na mta ki ST bat ki ki ST ka jing tebet hakaliang kino ki associate official language jong ka jala kata ka khasi negaro kide ban long kum ki kendon ban perkhat habe ade ba ka jing Thungkam la kalong nak benta ki kam bala Bhah bat ki bompat Bhah hapo ka jala long uba basayamot ha ka jing tho shu ola penrap bade ban bu jing mut bade ban Thungkam tang ki nong snong bapura ka Meghalaya la kalong nak benta ki kam bala Bhah bat ki bompat Bhah hapo Meghalaya